Puk Moit, u heh shipai, na ka bynta ban kren halor ka jingshah lehbeiñ, ka jingshah leh beijot hapoh Manipur. Mih une u shipai u rang kynsai uba shisha shisha, ha kaba u la ong ba lada nga mih, ym don mano mano ba nud ban mih ban kren pyrshah ïa ka sorkar u Modi bad ïa ka sorkar u Biren Singh. Ong ka sorkar aïu kum kane kabym lah ban teh lakam wat tang ine i jingjia iba dei ha i jylla iba rit. Balei ba ka ri India ka la ïoh ïa ka nam kaba khraw haduh katta katta ba ka dei kawei ka ri kaba khlaiñ, hynrei balei ïa ine i jingjia ba rit wat hapoh jylla lade, balei kam lah ban teh lakam? Kane ka dei kata ka sorkar kaba leh shiliang, ka sorkar kaba peit mat dong tang ïa ka jingjia hapoh Manipur, kaba kwah ban wanrah ïa ka jingïaumsnam bad kabym kwah ïa ka shongsuk shongsaiñ. Bad u la ong ruh ba kane ka sorkar u Modi ka dei ka sorkar RSS, ym ka sorkar jong ka ri India. U la kren tyngeh ïa u Modi, balei ba u leh haduh kane kane, um don shuh kata ka mynsiem kaba wat ïa ki khyllung ki khynnah ki shah pynïap, ki shah bat bor, ki shah pynïaid lyngkhuid, ki shah lehbeiñ. Balei ba um lah ban teh lakam haduh ïa kane ka jingjia? Ba u la ong ba lada kine kiei kiei baroh ki jia ïa ki khun ki kti jong ki minister, ki khun jong u Prime Minister ne ki khun jong ki minister, ban da dei ban ïa ki khun jong ki ban pynïaid lyngkhuid, ban shah siat ïap, ban shah lehbeiñ, ban shah pynjot ki ïing ki sem kumne, ki la shu ong beit ban siat ïap ïa kita ki briew kiba leh beijot, kiba lehbeiñ ïa ki briew kumne. Hynrei u la ong ba ka jingduh jong ki 150 ngut ki mynsiem briew, hynrei kine ki minister kiba dei peit ïa kane ka jinglong jingman kim shym la leh ei ei, bad kim don kata ka mynsiem sngew ban ong ba ban ai kata ka jingïarap lane ka jingsngew halor kane ka jingjia. Ki ïing mane ki shah thang, ki ïing ki sem ki shah thang, ki skul ki khang lut baroh namar kane ka jingjia. Ym don mano mano ba nud ban mih paw hapoh surok namar kane ka jingjia. U la ong une u shipai heh jong ka ri India. U la ong ba lada ngam kren, ym don mano mano kiba nud ban kren pyrshah ïa Modi. Namar kane ka jingleh ka dei ka jingïasylla hapdeng ka sorkar jong ka Manipur bad ka sorkar pdeng. U ong kam myntoi ba ka sorkar ka ri India kan ïoh ïa kata ka nam bakhraw ba ka long ka ri kaba khlaiñ bor ha pyrthei lane hapoh ki ri baroh ha pyrthei. Balei wat ïa ine i jingithma ba rit hapoh ka ri lade kam lah ban teh lakam? U la ong tyngeh bad u la ther tyngeh ïa ka sorkar u Modi. Bad u la ong ba kane kaei kaei baroh la ithuh shai bad ithuh paw bniah ba wat ïa ki khyllung ki khynnah kim don shuh kata ka mynsiem isynei, bad ki la pynïap beiñ, ki la leh beiñ, ki la siat ïap, pynïap, bad ïa kiei kiei baroh ki la shu pynjot pynpra, bad kim don shuh kata ka mynsiem kaba sngewrit lane ka mynsiem sngewlem na ka bynta ki para mynsiem briew. U la ther tyngeh shaphang kane ka jingleh jong ka sorkar jong u Modi. Ong balei kat kata ka sorkar ba khlaiñ hynrei kam lah ban teh lakam ïa ine i jingjia ba rit hapoh Manipur. Ba u la ong ba i group ba la ka kynhun jong ki Meitei ka dei tang kaba rit hapdeng ka sorkar kaba dei ba peit jong Modi. Ong ba kat ka sorkar Modi balei kam lah ban teh lakam tang ïa ine i jingjia ba rit. U la kren tyngeh halor kane bad u la kren shai kdar ba ka dei ka jingleh shiliang jong ka sorkar pdeng.